Kawei na ki kynhun trei mon sngewbha kaba peit ïa ka bha ka miat ha ka imlang sahlang ka khuid ïa Wah Myntdu, mynta ka sngi ka la hiar sha Wah Umngot ban jurip da lade ïa ka rukom tan ïa ka um bam na katei ka wah sha ki nongshong shnong jong ka sor Jowai. Na ka liang kane ka kynhun hapoh ka jinglam khmat jong u President u Ma K.L. Pariat ryngkat ki dkhot jong ka, ha ka jingdon lang u General Secretary jong ka Synjuk ki Waheh Shnong ka Ri Jaintia u Ma Bishar Shylla, u SDO ka PHE Electrical Ma Rokil Shallam, ki la leit jurip nyngkong ïa ka dam um jong katei ka projek ring um kor na ka Wah Umngot kaba la don ha katei ka wah. Kane ka kynhun ka la sakhi ba kane ka dam ka don mynta hapdeng jong ka jingsong synjor, wat na ka liang jong katei ka office la shu pyndap da ki maw bad u shyiap na shiliang ban don ïa ka dam, ban khanglad ïa ka um kaba tuid sha katei ka jaka ba la shah pynjulor ha ka Umsaw. Ha ka por shiteng sngi, kane ka kynhun ka la ïoh lad ban sakhi ruh ïa ka rukom pom um bam na katei ka wah, bad ka la ïohi ba ki tiar ki tar ki long kiba treikam. Hynrei kaba shitom pat ïa katei ka tnat ban pom ïa ka um bam ka long na ka daw ka jingbym biang bha jong ka rukom pynmeh ding na ka daw jong ka load shedding. Na ka liang u SDO jong ka PHE u la ong naduh ba la sdang ban pom ïa ka um bam na ka Wah Umngot, la lah ban pyndap pynbiang ïa ki nongshong shnong ka Jowai. U la ong ruh ïa ka um ba pom na ka Wah Myntdu la kham pynduna namar la pom beit kumba 12 haduh 14 kynta shi sngi tang na ka Wah Umngot. U Ma Pariat u la ong ba ka jingbud dien mynta ka sngi ka long ban pynthikna ba ki paidbah ki dei ban ïoh ïa ka um bam kaba khuid ba suba, da kaba pynsngew ba kim kwah ban ïoh ïa ka um bam na katei ka wah kumba ka long na ka Wah Myntdu. Ha kaba ïadei bad ka dam um ha Wah Umngot, u la ong ba ka lah ban shah pynjulor namar ka jingbym biang ka rukom shna ïa ka, bad ka lah ruh ban shah rong ha kano kano ka por ba wan ka Umsaw. U la ong ruh ba ka Wah Umngot ka jaboh dei na ka daw ka jingtih maw na ki thaiñ East Jaintia Hills, bad ha ka por slap ïa ka khyndew ba sah la pynkit beit sha ki bynta jong ka wah. Katba u Ma Bishar Shylla u la buh ïa ka jingkyntu ïa ki bor kiba halor, khamtam ïa ka sorkar lyngba jong ka tnat PHE ba kin pynbha pynmiat ïa kane ka jaka tan um bam na Wah Umngot, kaba dang donkam shibun ki jingpynbha, namar ka surok ban poi sha katei ka jaka ruh ka long kaba sniew shaba palat bad ka pynshitom ïa ki kali ban ïaid. Sien kawa bud dien i ïa i ba bynta i wow ïoh i ka um kawa khuid, ymtoh da i jngiar. Kine ki sngi ne liang i khuid Wah Myntdu, da la leit peit i ka Myntdu, da la leit peit i ki top um, ha pynkhuid i kitai ki ïa ka um te or kla. Da wan ine heini ha Umngot Sohmynting. Ba em kane ka thaw tan ki ïa ka um, ko supply u phah ki baroh sha ka chnong Jowai. Te ha kane ka jingwan ïoh yong i ne heini, toh ka daw toh wa ïoh iwa ka Umngot bym kwah i wow man ka kam ka Myntdu. Da ïoh i ka Myntdu wa ha kine ki snem ka da dep, khamtam ha kine ki sngi wa wan slap. Da jor i jngut i jakhlia, ki plastik ka khyndaw. Da tuid lut ka ha Myntdu. Te ka um bam, ka um dih ki yong i neitu, ym ïoh da i da kawa khuid. Te kata ka dei kata kata, te wan ine heini la, kwah i peit ka kane, toh kata hi ka bynta wa ym kwah iwa ka Umngot u man ka kam ka Myntdu. Ne u man ka kam kiwi tuan ki wah, kiwa da shah kynnoh shah beiñ. Nei daw jingleh yong i hi ki nongshong shnong. Te hei chem i ïoh ine heini, ha kine ki thaw tan ki, ha kine ka um. Da ïoh i heipor ïoh biang tam, wa wan kane ka heipor tan um ki. Ïoh i sakhi wa ka um, wa tan ki na Umngot, wa poi ka chita cha Urkhla ha Jowai. Da lai bha ko, da mih bha ko, khlaiñ ko ka um. Te ka win kawa daw ko rap ïoh chuh chuh i em wan ka jingma na ka wi ka liang. Wa kata ka dam, ka reservoir dam, ka em Umngot. Tip iwa ha kine ki snem ka da dep, ka wa wan bor, ka hiar slap, jur slap. Kit ka, tyrrah ka tu ka dam, dam ïa tapiah ka. Te kine ki tlang ka da dep, da sdang ki u chna, pyndap. Khnang wa ïoh ïoh um, ïoh lang ka um. Te em ka jingma le, iwa ha kine ki sngi la da wan biang u slap sa shisien wa jur ha kine ka lyiur. Wa itai pyndap ki, itai da ki churia, da ki khyndaw ki wa bud. Wa ïa u man iwa da khlaiñ ka um dam. Te ka jingma em biang biang ka hei te. Ka um u ïoh hei ka, tang wa ka dam, ka da kreh ki nei liang ka PHE da pyndap ka, ïa ka. Ka Synjuk yong ka Ri Jaintia, Heh Chnong Ri Jaintia, wan sakhi lang ini, kam u General Secretary, wow wan ni, wan inspection ni ïa kani ka Umngot, kam ba da ong President yong ka Khuid Myntdu, ïa kani ki bynta. To i skhet wa ong ïa kitu waroh, ïoh hi i wa em kam ïa kita ki daw ïoh protect shuh ïa ki na mynta kane ka dam kam wa ong president. Te kat jingïoh ïa nga wan ni la ïoh. Te hap pait ïa ka approach road khamtam ïa ka surok Luti Skeng man leh ka wa sih bad em leh ko dang leh artwork eh tang siang leh mioh. Mynda wan u maintenance wan check i officer ko wan shini leh ha ka por lyiur mlait. Te ïoh kam kini ki madan cha kani ko em kani ko yung shini leh ïoh pu em man complete dang man ki wa dang sah teng hi pu em miet bha ki. Ïoh em kam kam kini leh u leh khnang wa ïoh suk ïa kani ka thaw ka wa kam ka yong ka sorkar ka wa man hwa leh i wan wan man ïoh suk i ka ïoh pynjanai ka. Te na liang nga ni ïoh jingskhet to kam ong ma lam tu wa to ka um da lai bha ko chait chait na ka wah Umngot u tan shaduh sor Jowai. Ka jingskhet ïa kani ka um to wa u kwah wari na kani ka Umngot to hi por wa leh survey ka ïoh ka wah Myntdu da man ko wa jakhlia. Iti por da hap dup bad u chim naduh ni ni na jngai. Hama jingskhet duh ka wah Myntdu leh da ïe ko pyndap um ïa ka sor Jowai. Da ïoh wa haduh ni ka sngi da ïoh wan i da kani ka Umngot. Sñiaw buh ka jingkyrmen wa khruh ïa ka sor Jowai. Khamtam ka jingïatoh ïoh um bam um dih ïa kani ka ïa ka sor Jowai. Te hawa ïoh no pat dang em shuh em ki jait jait ki thaw ha sor Jowai ong ki dang duna ka um u poi cha yung cha sem. Kat ka jingchem na ki nongshong chnong yong ka sor.